Na ka jingmi ka jingkno bakakat khayi khaput hapreng ka India bat Bangladesh lengba ka dauki lanpot ka khang men hak khalai terik lalangkot arjar penriu na ka daw ka jingle UTC Choko Regional Administrator ka lanpot hak khatru terik lalangkot arjar penriu ki seng jong ki nongki khaput bakanthop ka Meghalaya International Export Chamber of Commerce dauki ka Rewarmingi Exporter Association bat ka Foreign Trader Chamber of Commerce Meghalaya and Rewarmingi Exporter and Minor Association East ka sales kilami ban pensai ba ka jingkno dei ka bapakla kila ong ba ka tei kasngi omdon jingkhang henre ka daw basange ka jingya ki kali dei namar babun ki kali ki kitam hadu arnyo bat arpupraton kat ba ki slipat ki pan nau he ka lanpot dak ba khat arton hak ba na ka liang jong upat ukhlem la ban ai kumba ki pan dak ba ptha ki ba kin penhiar swai ki mar batam nolor ka kong duli khongla ki weipat ki ba jing pensai halo ka ni ki kantup uba Nestarlin Kongklan bat uba Daniel Kongsen ki gi jing keno ki bang syam hak tu ka khang ga yau ngimlen ka khang hak khat lai terik tang ba ka khang ya kata ka daw syapang ga jing kiu ka bai put manga ka sekretari ka IC de ka bai tho ya tarbat ka Delhi ki pen kiu abu kedai spa ado siajar ngi tho sa Delhi ngi ong em pe sini ngi namla ban siyo ka ni nakaliang jong administrator jong kaput nang ni mauru utho sa kata ka department jong uang sa baro ki put ki lek ki bar ki ar polak ki balai polak sekali hang ni mausun ni boldar hadli khat ar khat la hedu khat san hajar sitrok yo nang ta pade ka bay salan ngin siu ka bay nong tray ngin siu ka bay load ngin siu ka bay put ngin siu ka bay webrit ngin siu tingin yo na iban siu kata kipen kiu ngi ong penhiar ngi site hadin hado porbo don tau charman jong ki sa US ki lek sa US ru na communicate bet ki kir ki communicate bet ngi kado kadwa ngi job uru yarap bahai ngi ban penhiar kata kador kahir yau mausun an sim sauspa sanpo sikali plus 18 GST 18% GST ya umau border stone ru ki sim lai spa sanpo plus 18% GST ai gitu kinong complain ginuan peniya ki kot bagi negotiate bat ka central government halot de mga ka ba thonai mai si mga ka ba ikren bagi officer nakabanta jongi baro kenang bagi kali kin jo bandrung suk namuin yo hadin nang ta ki penkiu kala poi umau sun hadin ba kila ai ga GST ula poi san spa tam kat no tega border upoi saus patam kanu tengkah kila dia bela biang kila pha sangar kila ong la munjur ngia don ke conference meeting hapo TV baro hapo pot ngia keren bagita ki bahan na Delhi kina sa Delhi ngi sini la ya munjur hadin kato kaniski upentip biang sengi ba na headquarter ki ong ai kan long round figure kita tengkah ki batam pelong round figure no iki ngi pada ngi katam kan nyo tengka katam arfo tengka ngin ya be ya kataru ngi ong to way bagila pengkiu gila pelong round figure ngi sisa ki batray ngi claim object namar kade ka government revenue ngi claim object balay ngin object kade ka government revenue te ban ong pada baki pengkiu laki kumta umday haba par ba pengkiu nga ong ye ping nganot ban peni ki dadai dai ka por nan peni ya ka proof mamano bo fight ada amdan gajing yarap usakusar le tanggani nginem yo ahi strongly recommend bakini ki kali kit ki de ki ba red kajing yo jong kir ka baret te halor kini ki engi kwa pi kum shlongmal pin ngeu ba ban pensai ya ka ka bangi na khasi jangtia kum ki exporter ki genuine ki bamdai ki batray kerteng nyong ki breu ki batray kerteng le jong ki bakit baba ya kani ka border kenang babaro ki pajba kinam sngau thu ngila da don kam da jing tho ru ngin ai sedeli ngin ai ya kai ka jing sisa ya kata ka jing pengkiu round figure kadai ka baki instruct na po headquarter tegi ya kata ka sipo kad nyo tengkar nang ya perkat nyong kadai ka government revenue to kam lele nya perkat nyong kam lele te balai baki exporter kim complain balai baki exporter kim complain Senga don giba ay meseng ong mi iskmat. O juri hapo perda. Tapi dan kampen komplainnya kata mi iskmat.
kadon ka message ka mga pa ikina what you up you know pidon ka hok ban mi kaman ti gini gidi jing ban syai na kaliang MIC na kabanta ki exporter jongi ki badon lang hang ni bat ngi ti ngakwa ye pi ba pins ngau ba ban penmi ya kani kenapa kendam yalam bakla yenu yenuru jingmi ki kerum keram hakini khinda sngi ha kabede kam khayi jungi langba kani kat khayi napo dauki tamabil ngidap ke jing sukhia habang itip sepang kani bakidon katu kani ki bamdei na ka association jungi lani ki bamdei kinong yalam jungi ki ba dan kajing kentho habede ka kam khayi pateng jungi te kani kekat khayi kadai kata kaba baro nakaliang jungi ki khasi jaintia ngi imja naka kumbala ya keren na khmat ki wipat ki association hanrei kendit hakini kisngi ngidap da jing sukhia bang yoi ha ka channel jong phi ba kadon ka jing bom yaj bej ha ka badon ka jing keno nakaliang jong ki katu kani ki bawan ban penthut ya kan ka kam khai jungi renga long ban super kan mau lani ban si do ep nadu ba don kan ka kam khai mau khawi doyong nakaliang joka than ka dong jungi nadu ki por bari beja ngi imja imjhor bat ngila ban kiu haki babun ba ki benta te hadin bakawan sakani kalan pot nakaliang jungi ka jing yajbe ki kam ki jam kalanang kham biang susu te bat hakabede katoka jing mi katoka jing mi khubor ka khalai tarik hakabede kanika kam khayi jungi ngidap dak jing sngukhiya hakabakana kaliang jungi kum kinong yalam ngim semtip bat sembena harai ngi syutip hadin baki driver jungi ki pentip sengi bat hadin baki manager jungi ki pentip sengi bakadon ka jing bom yajbet ka jing thut naki katto katni nakwa ban ngi phi ka wei long hadin ba kani kalan pot ka lapen trekam ngidap ka jing kemen bat ka jing sungu na ka liang jong kinong yalam khamtam e nai sar suku ba iladei ba ya tre rangkat bat ngi haki babon ki benta khamtam e ha ka bedei bat ka kam khai jungi bat ngi yo iru ya ka jing tre system jing i ha ka ba ladadan kino ki jing e bat ki Bangladesh mo bat ki importer jingi nang the ba iru ikwa nakamta ka jing yajbet jong kayo ka hat namar idei iwei naki nong tre jong kani kalan pot iba kwa ban yo i ya kata ka jing kiu mo haka kamai kaji haka tre ka ta haka imja imjhur nakaliang jong kini ki pradong ki prathan jungi kumbasum kan ong susu epi ba kane ka jaka ka bangitre kamdai ka jaka ka batre de kidkhar kadai kamdai ka jaka batre de kinungwei hangne latre dangi ki trai jaka ki trai muluk bat hot ki ba peniat yang kalan pot kat kum ka jing yo appointment jung ki don ki na sabar kum ki custom kum ki BSF bat kum ju kum kini ki nong trai hapok ka lanpot ki bawan na sabar ndangi sngungu yakiru baki dai ki biya trilang bat ngi bat ki biju sngap yingi habangi penpau ikanu kanu ke jing saki tenrei kabasusi kalong yingi bahakini kini sngi habami kini ram ki kato kani ki bat dan yakani ka jing thumo ban pemi jing kim sem khot lani kim sem ai kanu ka jing tip sengi lani kanu ka jing pentip singi ke sapang ka jing jong ki hanrei direct kiwan ban penmi ya kata kerum keram hakani kat khai jungi te ngakarpat yakiru balada ki don kanu ke jing lada ka liang joki manager la kada ka liang joki nong khai kidai ban phai khmat sakinong yalam jong ki association baro bangin ya pej lang nak benta ka bha ka miat jong bobon balang khamtam kwa ban yuthu pi ngidap da ka jing ka bakrau hadin bakari Bangladesh kadan hapdeng ka jing kerum keram ha ka sensar khadar ka balong kajing kita ingi hakini ki arsnem duna khendiat hakaba kahi pateng kadko nakadau jong ka ri Bangladesh hanrei hakini ki singi hadin ba kaladon ka jing yajbej khendiat khensoj nakaliang isi kinong peniat jong kalan pot wood ki kloi be trilang bat ngi habrok hoi ki benta tena mar kata
kuat ban ai happy kajing pensyai bat kajing kerpat ru syakito baro kibaran kata kajing bom sngau kibaran kajing sutut hak bede kam khai padang jungi jongki lada kidon kano kajing sutut lada kajing suwit lada kajing kidai ban pentip lang singi kum kino yalam jongki association mo amdai tang na benta ki khasi jungi ki badai na po is khasi jungi harai kin pentip lang ru na benta kini ki badan support jaintia khnang bangin la ban sol ya kita ki jing khnang ban namdan kano kajing thut kajing wit hak bede ka kam khai padang jungi kane ka kam khai padang jungi lada ka thut kalong ko bangi penmi jing yala ki jong ki yeng ki sem yala ki jong ki khun ki ti yala ka jong ka lawei jong ka kam khai ka padang jungi namar ka yau ka hat lada ka thut chi thut kan ki importar ki la ban sina da ka wei pat kala kanti na ki wei pat ki jaga te kandai pat ka jing na ka menta ka lawei jong ki khun ki ti jungi ka lawei jong ki khna samla wat kam wat jam jungi kom ba phela yo i pat pit dag la ki jong ki khmat nakanika landport bat nakanika export point ke jungi lakumno da ki 1000 ngut kilong ying lang sem ki bi imja tela da kane ka kam ni ka yeu ka thut kandai ke jing kita tang na ka benta jungi wat ya government ru kadai ka pot ka ba namta ki khasi jantia jing kadai ka pot ka ba ai ka revenue ka ba he bha sak sarkar bat kadai ka pot ka ba ai ka kamai ka ji ka ba he bha na ka benta kari khasi jantia jungi hakaba barok ngi imja naka te ka appeal jonga lene ka jingkerpat jonga syaki paj ba nang sengsinong jong kari khasi jantia jungi tong ini trilang haki bubun benta da ka ba ngin yes ngutu jingmut lene da ka bangin yai te kelinti ki babej lene gi yai te kelinti ki jing susu da ka bangim yai sabar jong ki association lene sabar jong ki dong peniaj hanrai bangin fiber board syakano ka lar kelinti ka ban wan hakata ka jing yabej ka jing sutu jingmut aku akan pentip pajba ba udayang nado ka khat artrik singi nengkong monde ka bangla kam trek syu ban sim te ngila dep kum ka seng ka ba pej udayang ngila dep ban message syabaro khat kinong khayi hagi group asop ngila dep bat ngila dep ban pentip sya kalan pot bat sya custom ba kin tip te nga penpa ka jing songsi long ba kami kum kini khubar haji syale udayang la bah ban yaj udang yai tang katokan ni lah sangat no mencem-sem nukum juk hi umla banyak bahana kadau ke problem ke badan Bangladesh te halor ke jing sim penmi kubur jongno bandong ba nakadau jong utau upot laneu sat sako ba utau yong umla bandrung ka sangat kali kata kamdon lada pinpej hang ni hapot ru ka kali dawyong kamdon lada pinpej hasudok kali dawyong kamdon namana kali ngaseng jungi ngila de ban pensengat lut ya bar khaj bat ka LC ru kamdon syu hi haki eksporta jungi laino kitu ki bidang mut ban sim thamai ngila pensengat namar ba ka bangla kam tre ban sim te halor ka to berkebenta ka ba kiong ba manager ka pot laneu sasako di chalan dawyong nganut ban ong bangar ngade nong khayi batre dawyong bat kiwe ru ngingi klemyo chalan no to sasako ngiyo chalan ngi malik chalan hi bana Shillong bana Jawai bat kata ka jing kena ka jing blem yu kalong ka basnosi ngi penpangawi kene ba kene ka jing bakla ngotu ngade jing bakla pensai jengno nagaling jonga badang seng jungi badang jong ki eksportar ya ga jingero ya kalan port of India yo chairman jong lan port ba wanra ya kum ne ubriu ubala ban train ban tang ne kam usal seko de ubriu ba aktif ba ubriu bala ban connection bat kabala bat ke India nadu badan ne ubriu kikali hang ni kirung lajan hajar teli lajan poi hajar teli kirung hak sisngi menin gasngir kirung nyos patam balai kirung udeu neu briu baki ubaksai bawan hang ni ban kren ik biasa penyak kali ban kren ik bangla sim kali udan baik kata man sim bantre kene ke jingla ju bantre em kala ban penrung kali sibun bat ka aju mentai yangi kinong khayi teng ong long ba udeu briu ba ij ya bara ubriu bas ngaurit lada pilai rung kamna jungu sipala ka syai pinyo bej dade mana ru dade manager dade driver dade eksporter dade importer Bangladesh pinyo bej ka syai sipala pinam do kata ka jinglong ba bah jungu ba pudiang welcome ya ba khoi tengamut banong ba ka jingkren beng ka jingkren no yo neu officer ba he jungi ne ka pensnosi yangi oi ude ru Kristan to te ka pensnosi yangi ki nong khayi nomar ba ubriu bala ban le bah ubriu bala ban penmentoi yangi kinong khayi te lada piken beng la piken nok kata yangi ladam don une ubriu hak ne jaka nginam la bantre
bun ngim la ban yo jimen toy bun dah jing don jengu ka kam jingi ka yat ka telun ngim judan problem kana no problem bami hang ni de une bru bami khmat de une bru bami khmat sa chako ubala man penbej hak ba de bat ka ai ka bajia hak ne ka jaka de ngio i long ba de bru ba ha de bru bala ban celang bat ubri ru bala ban dan mentah ngim lang salang nga kumu exclamation juga bakur ulaya tu ingah kita gipor wong ba ngan yakren bat kibot bahalor ban penbej kena kalat ke ban jubiang nasional jong pi ha te na khaling jungu ngam tip nang no yo ka fon ke de jing start jungu wan ra ka ya ka klon hang ne san kloduna kalat nang sok kha support kini gi pusat be de mau ban ra ban penbej kena kalat mentar kadang don ka jing trei te kini asne mai sne beradab dang ni hadu wa ngot ka thliu bahak surok umlong ban yat tang lagi kali gi kelon kali kitma gi kelon habak yat uneu briu ba ki baksar ngam tip nang no yo fon upat snai kena surok nang ni hadu wa ngot umirang muat jaka kini alai sembel adab de uneu briu don mentah ki imlang salang ru bat ki snong ki thau ki klop ki khot yo ki program ba per ulej hi ukloi ban lej wala da ka jingbon kam jungo hang ni urang kloi ban pulut kata po jungo kita kam imlang salang ru hato udai se ubriu basniu hato udai se ubriu ba isi yangi ki khonjong nyotrep umdai se ubriu bala ban pinyade ya borok khoi tengah ong ba kajingkan to met palat yo ubriu ka penmong ka pensangsi yangi kinong khayi bat ngaong ba kamde ka babha te sakawe ro ngamut menyatu ha kan ni ka bodar ni ka khayi pateng jungi lan pot hang ne ngidon ki kemi ki kpa ki bapet yang ne khayi ki kemi ki kpa ki de ki association ki de lan pot ki de custom komta hang ne ngin la bandong ba ubriu wan usukran ke bamon ubriu wan uslep ke bamon un hab yaj ha ki jong ki association hang ne don lai teli association lada don ai ke ba syakta le ne ke ba thut pidei ban mi sha ki association jong pi pidei ban nyatu lada manager udon problem ude menyatu yu malik jungu manager ude men connection syak association ude men connection syau malik malik pade men connection syak association ban yakren yang kata jingi nga don kata ngi apa snong bat nga yo lut bar hot information don kena ka jing strike don kena ka jing wit kadai betang kata ka jingkit tam bakla hang ne le nga dala de ngawan kelina kini ki bayoi nyo siteng step ngawan hang ne ngawan ban don lang bat kena jing thau hang ne lada khit tam ya ka jing bo jong ka an le ka pot ni pha pan hap ya ka to kamar ni pha hat ko no ni pha ni leng ki klem pha pan hap ha kendau ni pha ra ka wi ka kali ka wi ka trok anut ha ka trok bathli te ni pha pan rong kat kum ka rol jong ka pot kata ka de jing sisa Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya